Ka All Jaintia Master Rule Workers and Labor Union ha ka khat nyotrik naitung. Kala pelong ya ka jingalang patba ha District Library Auditorium Mentong Juwai. Ban ya peliu jingmut ha baya debik jing e junginong tre Master Rule. Ha kani ka jingalang layakran sani bha halur ki arteli kimat kata bandawa na ka sorkar ban pelat ya ka aerial but variable dearness allowance VDA ka ba ka sorkar ka de ban penkiu bainong manla ka shitarik yayong but shitarik risau katkum ka an Minimum Wages Act. Habakren Shakila Patai Kubor unong ay buit ka seng umakro lamsalan ki parian uloong hakabaya de bat kini ki mat jing dawa na kaliang ka seng kaladapan pensngo manla ka por siya ka sorkar jela. Kani kan ni ka por na kaliang ka jongi ka All Jaintia Master Workers Labor Union ka balong ka pakhat ka jing yalang ka dorbar jermiting menta ya baro ki nong tray masterol ki badan ha ki trat sorkar ko Jaintia kani ka jermiting ka balong tasngi ni le perkhat bah halor ka jing kani ka benta ka baka sorkar kampat siu ya kani ka area ni ka pisa hajing edai bat ka bantin kiu ya ka nong sngi kata ki khot ka Minimum Wages Act kalongga base rate te halor gani ka wai ka benta ka war ni ya kran menne hajing edai bat ka VDA kata ka dai ka sorkar ka dai ban penkiu ya ka nong sngi ka bai nong sngi ha ka strip April bak strip October man lausnam ka halor kini ki artli ki mat ni ya kran menta ka sngi kalong ba ka sorkar jilla hajing shana do ka strip October aja art kublai nila ya kran man la ka por ba pelaj no igani ka pisa ka bangsa teng hado kala poi ka banta ka bobnai December jong usnam ajar ar kusau nila kiv shalong ban pelong ka jing yakhi hado ka por na ka liang jong ka sorkar jilla ang ba commissioner secretary kila ong ba kin pelaj ka pisa te hado bakot hoj ka don ka jing pelaj ka ba ikani ka floor rate na ka January ajar apusan nrai ka ba ka pendiu yang ipan ba yakata ka ba galong area kada bentrai kam do stik October arajar arpo lai hado menta ka sorkar ka sngap jar halo kani te neta ka daw ngi menne ha ka jinga kando lang jong gi masterol baro ka jintia ke bedon ki tanat pher ka sorkar kira sim ga rai ban ong ka sorkar man karpat sa chisin ka sorkar bai kane ka pisa ka barangsa khatsan banai ka man stik October arajar arpo lai ka ba daiban penkiu ne ka ba daiban siu hakini ubanai banwan negisngi banwan kian ka sorkar ka deban pelaj no si sundan namar man la ka por ka seng jongi kala ai ya ka jingtho ban pen kan mau hakani ka jingwan jong chief minister ha juai ban udangkat ban mas nyau bha dhar deputy chief minister nilap ai ka reminder ka pen kan mau sti ba pentrai kam na siu no igani ka pisa nrangi siu si ba mentala dan dam arbanai hado kampoi kano ka jubab ne kano ka jinga karen te halor kane ngla sim ga rai na ka jermiting men tagasni bangin lai pen sngau lai karen sachi sen ya ka bo sorkar bat ka jo ka por ni khot ya baro ki bat nong trai masterol ki badon ha ki trat sorkar sa khasi na sagaro bani perkhat lem halor kane ban yami no sakhman ban ya dawa ya kane go hok ka jong taga baar hajing gadai bat kani VDA gadai ka pen keu asin sistem kani gadai ka nong sngi ka pen keu katkum ka an ka Minimum Wages Act hakanero nagaleng ka jongi ya kare menta ka sngi hadin ba ya thir bha nila lab ba ka sorkar ka hado menta kampat ai ya ka jingtho ba ka pen keu na pen trikam te nagaleng ka dor ka meeting balong menta ka sngi ni pen paw ya ka jing si namar bagi ki masterol ki ya trai aman la ka sngi te henry kanong pat kim ai ka hok ka jongi katkum ka an kabala pang kubor ke sorkar jilla kampat menteri kam te halor ka ne ngi la shime garai ye ka ne ka bantaro ngi karpat ye chief minister Konrad Sangma ubajo ka po badai pat ye ka platang ka jong ka sorkar jilla at khamtamro ye commissioner secretary uta Dr. Vijay Kumar bakin pelan no ye ka ne ka VDA kare ka hok ka jongi kabangila deptre te lada ka sorkar kam sngap hakini ka bangilla ya kan sa jisin gimban se ban sim sa ka wai par ka sin jam
namar ka ban lingra athaj ban ya keren sia keren ban ya pedlong ka jing sa thangan ka jing yakhi tela daga dawa nga ka banta yangi ngimban si ban lai saki bor yang syariro naga banta ban yo ya ka hok ka jongi ka ba ngila ya terikan te kani ka bainong ka bangidai ban hok ka bala da trai tingi kermen lang ba kani ka jing meeting ka bagilong manta gasngi kinong trai masterol ki badan hakajalla baro gawai hakitanat trai kam ka sarkar na kani ka jingbam siyo ka jingbam ai ka sarkar jalla ya kani ka nong ne ka taga bainong ka bagkhat ka base rate ka manusik Oktober bat ka VDA ka de ban penkem na do ka next April lada kidai ban ya khi ban ya keren na gani namar ngila than ban ya keren se keren ni ka jo nalor ba ka jing siyo ka long ka baduna ka kampan ladam don ke masterol don bala ambon don pengkho iki surak don bara file po office but kiwai ki kam ki bagi masterol ki don po PhD lam don ke masterol ta tanggo umban play ban ya ki ban yok pat ba ro don ki bala kata kada ngimkwa ban sim ki senjam ki jingyaki ki ban khata yang ka longyeng ne ka jalla rangi kermen longba ka ni meeting ka jingar jar meeting jongi ka jalla ba chief minister wa Ukraine man na ka po ngi upat ye ki ba duna ka jingyo tingi kermen ba ka ne kadai ka por ba chief minister patrai kam ya ka ai ba Ukraine haman ki jingalang pat ba te katang kata hi ngi na ka all Jaintia Master Workers Labor Union ngi pha igane khobor langba phi ki nong ka lat pathai khobor ngakarman ba chief minister dai ban up ban singap hado ngindami hasurok nang ta pentrai kami gani